Ti ha ka ban kong sap nga ai khuble ya pi i wei pa wei ha ka ne ka por ka ba manta lengba juga ne ka YouTube channel ka jonga te kat kum ki khubor ki bangila yo i bat ngila page lagi jong ki khman bat ka jinginjar na kalyang jong ka UDP bat kila penpau bat syaki khubor syaki social media bat kila penpau ha ka bat hadu menta om padon setia kiba apply ya ka tiket MDC te balai kene kawan banja ya ka UDP balai kene kawan banja ya ka UDP batat hadu menta om don mano banwan ban apply ya ka tiket ban ya khun lane ban ya aireng kum kita ki kertong shisin naka sarsnam te yole ase kane kadai kata ka por bat la dei kata ka por bat ka juk ka jingkala bat la dei kata ka por ka ba kano ka parti lada upat ba hi umnom sngau ya hap lada upat ba hi umnom sngau ya dei kordit hi ken balai kordit re kordit namar ba ki pat ba hi hagin ki sngi jungi ki ba menta kila syai bat kila stat bat kila nang bat kila theo ya kata tarajur ki pej ya ka tarajur ka ka badon na siliang jong ka tarajur bat ka ka badon ha siliang jong ka tarajur de namar kata kadau ba nakaliang jong ka UDP ka jenjar wat ya ki briu ki ba ya contest ha kaneka MDC election ka ban sa 1 te hagi por mensyua dangi phai hagi por mensyua ki briu ki ya keni tiket bat ki ya keni namar ba haga nam haga burom manobum kwa ya ka nam ya ka burom te namar kata kadau haba menta hagi gi sisnem arsnem bat nakaliang jongki wei ki parti kila jenjar wat ya ki kandidat ro kadai ka jingsneng bat kadai yole ase kadai ka kenti ka ba ki paj ba ki ai ding sempat iwe nang ne syakmat ter balai nga ong kumta namar ba usamla mo kasamla kayalang bat wei usamla hagi por mensua kat baka samla kampatip ya ke jinglong ka akor ka jogu kadang ik kadang im kadang kedup ngai kadang moy u kadang ai serli serput wat ya kimet ki phat ki jong u bat ukular hiru ya ka lada patre yang ngan ailut ya pha kat ba pakwa ngan aya pha ka ying ngan aya pha ka kup ka sem ngan aya pha ki lipstick ngan aya pha ki eyebrow ngan aya pha ki text kini kitai bat ngan aya pha ka kali ka baremdar bat une usenrang samla u batarwa samla ya ka kenthei ka ka baya de samla bat ka kenthei te ondala poi hisnem ondala poi hisngiro nagaliang juga kenthei kamyo onda poi arsngiro kamyo onda poi lai sisau sniro kamyo kaya itang ba unok lunter hapo surok ti pi perkat ba kata ka samla kan iju pi perkat ba kata kenthei kabit MP Denmark ne kadau kaba nakaliang jongki senrang ki kerdu kenthei namar ba ka jinglong ka jongki te namar kata kadau lah ki kenthei le lah ki senrang ru kata kalong kaju te kumjuru ya ka politics kaba menta ni iba nakaliang jong ka UDP kala jenjar hi khat ya kita ki candidate yole se kane ka lada upaj ba lada uno briu ubamut ban pan tiket lane ban apply tiket naka UDP yole se upaj ba lada apply ru tharai nom job pi nom job te lada apply lada job lada amdon bathep lada amdon bakresian leran namar kata kadau ki babun ki balang kim nom tre namar kane kadai kata ka jinglong ka jongki lada uno briu lada kano ka parti lada ka le hok lada ka pendan kam hok ya kano ka bha na bata jingi pai ba
ngau ngipi ki candidate bat ki nong apply tiket ki yang daulan namar kata kadau bat kano ka parti hi kaba le siliang ya ki paj ba kaba shet kala ya ki paj ba to tip ba ki paj ba aro kin ai ka jiksneng kamu to yu bang idon na ka Suki tang namar bang yo ban syong Suki sarsnem ngilas ngeu ba kata ka Suki kam nom kendran syu na ka jing syong ka jungi ngis ngeu ba kata ka Suki kala ayang ngi sirta bat kane kadai kata ka ding sempat kaba nakaliang jong ki paj ba yo le se ki ai ya pi te wat nom ngeu ye ngaru nakaliang ka jonga hagi por ki ba lek mensua nga wei na ki ba support ki ba Christian ya ka UDP ondang ala yo i ka jinglong bat ka jiman ka jengki nga pleng omlang pi day UDP pi day SSPDP pi day KK romtep ka jinglong sa ka jinglong pinong gumno wat ya ipa ime iba kha iba punru lada ki le siliang yang iki kon lada ki le ben yang iki kon hato mangi kun pi ngi perkat bangin aimon tang nak kadau bagi degi kimi kpa ngin ai kat bamon kamdei pi kumta ka juk sai bat ka juk sneu thu hagi degi sngi ki bamanta kadang kiu bat kadang kiu ngi iba nakaliang jong ka voice of the people party hadu ba nakaliang kinong yalam jengki kila kelumar kli ya no ai tiket dekat bagi we ki parti pat ki kerdu ya kita kinong apply tiket kai gene kane gade kataka jingba bat kane gade kataka jingsnew kane gade nakaliang ki ba ki senya ya ka voice of the people party na marba kila yo i ya ka nongrim ka jongki namar kata daw ba hadu kino ya lamro kisnew ya ka bar takli ya no on ai tiket tinang lagi we ki parti pat ki jenjari khai te namar gane ka daw nga habban kren ya ka ka jingsha ya ka jigsha ngi haban keren bat lengba jong kata ka jigsha ngi haban keren ban pensngau tu lane ban keren ban ong namta ka ka balaja bat ka ka ban saja te tangkan video juga hakan ka por ka bamata paralok kublai shibun kublai shiru kublai